Kementeri Kekuat Kekhia Kecela Kong Amperin Lingdo hagas ni sejan. Kelai kenduk kerpang yang kisamla pule MBBS ni pule doktor Jong Kecela kiba pule hari Bangladesh pensengap iki jingeh bagi ya kenduk bat ban ai min sim ru yaki makin duriap hagi jing pule makin long kispa ni asep Jong Kecela hagal yang Kekuat Kekhia. Kementeri Kelai kenduk yakni kisamla hadirin ke program Lariti Jong Utirot Singh bala penlong hakawe neki hall Jong ke Indira Gandhi Cultural Center kepadon hadhaka. Hadu art pengmut kisamla puli Jong Kecela Kelai don hagani jingalang bala peniat da kementeri haka jingan lang menteri barim ba Hamletson Doling baru MDC ke Maulai ba Tay Board Patau. Kekong Amperin Lingdo habai kran metkin gi khynnah kala kerpat yaki bakinwan phai salari anda kila pendap yaki jing puli dan iPad yaki jing syakri yaki pat yang song Kecela. Lai thuru ba kajingwan ra yak Medical College hapo Kecela kelaya chat minta bala kemilinti bahaus nem arhaja arsan Kecela kan donno la ka Jong Kecela puli doktor. Nila ayo pen kendui Madam Amperin, but ila motivate bhayangi ada orang tin paring bangin yo ban police tom bhashini, but kenang bangin yo li bhai biang shala kari ban yo ban serve ki brio jongi hi. Ka ai motivation yang bangan yo ban fresh tom ban yo shisha ban serve ki brio jongi. Ngapuli MBBS Dhaka National Medical College, but ngawan sini ningkong kadi ba kani ka curriculum ka kamlong kumju but ha India hi ke kumju ru ka distance ru niyo ka kasuk namar niyo ban leja ka kaliru na tamabil kam da jingai han te katahi but ngadi ka session 2021 to 2022 te ngadi third year menta la arsenam ngadon shini kong kabani shem de ktien namar ha classes te ki ponsin ki pendikai de local language changki hi te but especially having don ha third year ngi hapshim history taking jongki patients da ktien bangla namar kim suthu phareng te katahi ktien hi bangi shem jinjar but semua minta pila lang man ktien minta ngi la nang ban inta ai khindiat las nguthu khindiat minta kumbangi la ya kendu bagi Madam Amperin, like she has motivated us a lot more when strive for our goals. My suggestion ya ki bansa bansa pursue kani ka career ru nai lose hope re te like kumbangi like kumba ila kren is sedelia mentan ba ka language is a problem tang ba there are ways menta social media mo te like ki don ki lat ki lenti ki parlok ki ban yarap te hoj kata ka jing so overall long ka best ha ka experience mo to feel ready non self state ada flada hoj menta te ngila don chane te my main goal is ban prestom and hoj ban yo lik hai biang sieng mo ban don lang bat ki baying masan and ban serve ya ki brio jungi ta ko baong mene ke distance kadang jan mo bandai banwan and especially dengan pat dia kena ke statistics jong kibrio ke ba pass ke FMG tadi ke MCI exam dengan pat usually Bangladesh is the top ke the compare with Kibri that was one of the main reason keeping one share Bangladesh we convert from Indian currency to Bangladeshi currency and kajing ram te ka khamduna ha Bangladesh da compare with India ni kran jingi te I min se mingi bak panginang kiyo shidrong ha kajing pudi jingi and especially emphasize bangin bit phai biang shakari da jong ban serve ki don kam habi kata it was quite hard in you ban yo ki admissions ma banwat galeng kari so I think the bangi don hari da jong tanga thai ka priority kan kham don ingi khna khasi he kan kham bha ingi shipon ke itnat ba kini ki students jongi na Meghalaya Kloy ban wan shiru sa Bangladesh ban puli ya ka MBBS kidon kibadon second year kidon badon third year kidon badon fourth year ti kapaningkong kalong ba kilong satisfied ya ka course ka bakti ya puli kata ka di kuwi ka baar nga kali ki pila nang ka ktien ka tlit yo mo nang ka ktien ka tlit ti kani kay bro khad ngi yo iba
kalong ka eke babha namar balay ikon jung iru yo panwan pule siya ni. So ngalong ngakaman palat entah si bangaya kendo iki. Idon hado kumpa prakan daingot. Tikidon show siya kiwi ke institute ru. Sumat lah kumno arpungut kita ki students na po ka state of Meghalaya ki mawan puli medicine siya. Masuk fi appeal ki ba pin serve ka state. Ngaloong iki please one pie siya ka state, one serve ya ka state namar balay. Ngidon kam ya kinong song ki ban ka jela ka jongi ningkong shwa mantre on one pie siya ka jela la jong ban ilem kendit ka jingeh rap ya kinong song jong ka state la jong kerman bakit one pie bat nga kit bok kit weng ya ki bakin ya le ha bat bakin ya pas ha bat hakaway gasngi ginday makikita ki klor jong kari jongi ki klem complain tinga sumudur ba ladakin complain kamot kisuk. Definitely ki ngakling ong ki kerja yeng ki ong hoot kerja yeng ti ngayu I kata kadai ka way ka ba ki ladangi don ka college la jong ki medical college la jong kanu kan yarap iki ye ki nong song jong ka jela ka jong iban ngalong ngada bu jing mut shisha bat ngabu ka thong shisha ba ka jela jongi la kumno how 2025 ka day ban don baik la ka jong ka way ka college at least ha ka basdang bat nga kermen by 26 27 28 ngin la pangin nang increase ya kita ki medical colleges ha ka ni ka jela ka jongi bat ni day ban reshi tom hi don da ka way ka